Wat hadian ka jingpin bena jong ka yeng bishar Meghalaya High Court ban amsha ya ikitrok ki bakit palat ya ka arphotan na ka jingkieng wa umyam ka badan hapdeng ka jingmai ya ka yeng upat ba jong ka jela hendrei ha ka jing na jurep jong ka seng HNYM la sakhi ba ka ni ka hukum kamshim na tre kam satya bar ka seng ha ka step jong ka khandai tri uno pra kala yo ban sau pu artli kitrok kit kuk motion bat kiwei ki bakit palat pun Habakran Shekila Pathai Kubor mentaka khandai tri unok pra u presiden kaseng uba Louis Dr. Ulaong. Ban bu jingkili hakanu kerukom kinong penmi ya ka an kimla bantek lakam nani ban bishar bha Ulaong balada kawan jashisha ka jingtua jong ka jingkieng dam ka jingdu nong kan long ya barok kibrio jong ka nong ba shilong badru ya kibrio shekit hemri bhoi. Ulaong bakani ka jingle bam sinyaw jong kibrio ki badan ki ba em klem na perkhat shu ya ka bha ka miat jong ubabun balang Ulaong baka seng kamshim itho ya kita ki high level da ka bakadaw bakita ki dei tang ki mentu menthim suda ula kerpat shaka transport department ba dei ban bu ya ki MVI ha ki laitli ki jaka ha shirpi ha mauyong ISBT bat ha polo ban pethu ya ka let kawan jong kini ki trak ki bashim kabu Ula berngam baka seng kandang yai budin bar ki pulit kimdei setia ban pelat ya kini ki kali ki basyabat. Ula ong balada ja tang ka wei ka kali ru ka seng ka sashim da ki wei pat kilat ki bating e. Kung bakalong manta ha gani ka sarkar nadu bakawan ni sarkar MDA. Ni ba ha ka bedep kani ka khayito ka jelai balat. Nakta ka daw ka revenue jong ka state ka duna. Boleh ka duna ka revenue jong ka state namar ba. Ha ka jaka bakan wan sa ka revenue jong ka jela ka jongi kelarung sa ka praj ki rishimat. Kadang dot sa kawai ka kam ka bangi temu ban le. Halor ke jingkiu dor ki mar ki mata. Boleh dan bakran ke sarkar kam jukran spang ki ki jingkiu dor ki mar ki mata. Boleh ki kiu dor namar bakalabon ka revenue ke badai ban le ke sarkar ke poisa ke plaj ki rishimat. Ta yakane ke bantaru ngi nadu bangi i bakawan ngene sarkar MDA. Labun sin ngilami sa surok ban up ikitu gitrok kit doyong bean ban up ikitrok kit motion ban up ikitrok kirnga dan rai khaddo yawahi ngel apat la bat yiki ki parari jungi ki ong pet ni emja na kane ke kam balai phimle ya kita ki high level ki kedau we kumta he te nganong biang pi bana ka seng ga jungi ngien pediang da lele ru em ya kane ke kam arsap ke kam to ke kam them kaban penduk sau ya ke jalan negara kat niru notification ki penmi na ka district administration bat na ka transport department kan ba kini ki trok per kiya malagasni te sai kene ka an sai kene ka hukum ka bagi penbana kamut dai kini ki ba penmi kini ki brio ki bamle ai pat dana kalian keseng nila ikran mene ba yosi jong mawla police station ngi ong ba nila penkret na kalian keseng ya ka sanbut namar imat bala tho na parang kini ke driver ki itu parang ngin bo na ka sanbot ak tin khasi ban ong ba phimbet ban kit parat ka arphoton ta ngin bo kawai na khamat kawai na din ban ngin bo rus phongut ki khot ju sang man kesngi sangot na khamat sangot na din bat na kaliang i osi ong ba kabya mo ngiong yo pi ong ba kalong ka underestimate police department yong em kata namar ba kadan ka pressure na jrong pitang sibat gini kali high level kadang kita pressure na jerong hana ya kini bari apa boleh pi bat start pi pelat ben kai kata ka high level ta kasang jungi hadu mentang ngim accept me kata ka high level namar kita ki bakam high level ngim tip ki degi ta kini ki bari ke besukam kita ita ki mentok mentim sudah ki kam high level pat kai ka kardam ki jungki ngim tip ta ha ke juga por ngim hamru ba larang ngidang lap ta namla syun bakli namar sisen ba kaladon ka an ngi ngerap ka an kaladon ka notification juga sarkar ba mbet berkit pala di arphoton daladang ngilap namor ngiru pile be an tingiru ngile be an tengi maham jur ye kini ki kwan mentoy kini ki try trok ki try cook nangta ki bak khai mau shun ki bak khai molen bat kini ki dalal khamtam mo kini kita lal kita makam terakhir kita arphot kali kita nggak jonga hadu bangang ong ladang cek ya ke bala ya ke bank statement ke jokil ada pimdan datang san pau hajar tangan kerwat je arphot kita trok yang di kali jonga tapi mudur ibrio bom ikop yang hanang adon arphot kali de kemungkinan ki berkhot ngema hamjur kini kita dalal bakini kita dalal kimdai ban surha
ya ka spa ka ba bamdo wat ya ki parari ki jungai kom ka sangin no ma shu ya ki tu ge spa ba shua makan mi kata ka revenge ka kapot halor ka jingiap ju ki parari ki jungai ki ba loi ki bom tep ai na ka dau ju jingla don bor ki ge spa te stang ublei botep nomar ngin nomla raban barkeren de kumoi pat mi ka perkhat mengkong ki parari jong ngilalai khang kitis banai bal adap banai April dong mentau senam ngilalai apmet ang tu hare hatin ngi apmet kitu kitrok ki ba gila ya nang tu ngila khang lut datang kitu kemet nginom la ban lai ap man kemet nomar ngiru ngimde ki beri ko bayok tulok kadeka kamram juga police department ha jing sisha ban pet ya kitu ke jing ya jong kini kali ban pet ya ke jing khia jong ya ke jing kit khia jong kini kali ban ha ka chu ko por ka bal ngo kalong ba kejingbu jong ke transport department ya ketuk sanbor manong ba ambet ban kit palat ika arpotan kumnong intep baki kit palat ika arpotan namar ba kamdan ka wedge bridge kamdan ke jaga thau nang te nanong stone ki bawan na kalang kamdan jaga thau tekini ki ong bait lada pi ong ba boleh pikit tam ki ong ikit tang arpotan tengi pat ngela itu ya kejingya juga kali kepala kit palat ika arpotan la itu be ker komya juga kali namar ba sisen bangiru ngidai kinong belah kali mo so palat ya kata keton kemot ke kali layak la itu be kit kan hotok ya hak bede bukan ke benta kesang echnwa yam he kada penram jur hadu kata-kata gini he spa ki jungi kubom sem na ken snap show ya kecing em jungi parari jungi ke badan tham de boy baleng ong gupta namar bangila ya keren ya king ong balada ketua kadam ki paniap ki dei kitu ki parari jungi ke badan hapo ki tan barembang berakoi hakane ke jingya lenti ngila ya kran du bagi pulit trafik ki baju ap ngte po jingking dap ban keli ba bali pi pelat ki kini ki kali ki bal akit overload ki ong baka kamram jungi kalong tang ban su pelat namar la tha ki ba ki de ban pelat gawai mo kamut gawai dalalat gawai sata silian kamut once gawai dalalat gawai once gawai kata ka de ka duty jung ki pulit trafik ki badan hang ti po dam sat dia hadin bangi sung thu ba ban ekran begitu na poires airu ni la sedang ban ekran do bagi katu kat ni ki dalal ki baju penia kini kam doyom nyong ye ki ba ni la batru southly ki trok jung we dalal nyong yu ba perkhat lem na ke benta ka yap ka im jung ki parari jung ki badan sha thamri boy lada ka ni ka dam ka tua lani ka khlem ka ni ka dam ngin sa satang ha ki jingyam pangnot ha ki jingja umat bat mano bala ban pen empat ya kita ki mensim ki koridor ki baniap lagi pau hajar ki lakngot lada kam kata asenang piong ba kam kata asenang siapa sor silong kam kata hare lada katai ka dam ka tua kan kata alot ya ke jela bro kawai namar ba ka silong city bro kawai bat ka rikasi jenta jungi kalat bro khat ni pun kam na kalat ke ba yo lamba jung ti ka dam sad jela ka tua ka dam sad ka kata alot ya bro khat dia kani ka jeng ap jongi mana step kalong ba hadian bangilai I ke jeng bom nyau jong kini ki spa ki ba perkhat tang ke kepala lejong ban biang dia habang ya keren bat ki ong bait ba ailak setang sisien dan re man kamet mentakiat bat mana kani ka tayo bal ada perlu ngilai keren ya kitu ki ba ju peniat kali ngi ong ba haba na kali yang ju pulit ki ong ba phim dei chu ba ya ne ya no na po mor kenang kia ru nang na po bypass jangan mulai bypass su ketu kejingkiang ke bala mana ban bombit banyak ke trokit kia kini ki bakit illegal ki ya na po bypass su de hadin bang em la sha su igene ke jing le bom sit nyau jong kini ki spa ki ba si kwan man toy tang la dia ni marsi man ke step ni ha ban mi ban bat ban hadin ni songo ro ye osi jong kamolai police station madam wan sinong ibala sim kia sisa Marsen phone na kaliang zungi la pha iklit traffic ban bat ikitu kali berkhat ban penpai lalap ik babon kali nang tiana po rendang breu kala penpai ye kini sau ko arteli ki kali ne ngem tep so la da de bo oblei umpat ikani ki jingkien la da oblei kersyang ikani ki jingkien sisen ya kini ki kali la katwa kani kadam ka ik ban ja ki jing em jok ni ki pat ba ki jing ngem kwa bandang yam bandang ja umat kejingja kepala jah mukro kano kala pen ketang hingi nakara ku jingla dusmon ki pilet asa hare lada kini ki spa ki bari ki parari jongi kim khan snap hadin bangila akran ki jingyap ki parari ki jongi ru ki ya laga ya ta mentang ngem bat sesu
barlet chulu keyboard nga an mene ka singi ha por sau baji jan miet ngala wan bo ke FIR po Molai police station nang ta ngila ai kopi ru sha o SP jong East Castle district mentang da shimi na kamera SP te ngila pha ru sa ka jing tho sha o registrar jong ka melia high court rai mentang ka singi na mar bala miet ngimla su ban pendap te ngi sali bo na ikene la monde te balai ngi ibu sa registrar jong Meghalaya High Court kalong ba ka Meghalaya High Court ki senior lawyer ki don ki senior advocate ki don ngi tu ka kan hon ki jongki ki ba pet ya ka jing bha na kapta ban jing bha jong ka dap sat hi ko ko wai ya kini ki kani ka organization la ne ki tu ka kan hon jo kini ki advocate jong ka High Court kin ki pet ba kamdai ban don kanu ka jing panjabo wat ya ka wa umiam ta kicu ka poru nilai I lang ba kilat hai ku boru ba kini ka advocate kilang concern ru ya kanika jiking dang te mentang ni pha sa registrar jong Meghalaya High Court kalong ba ka High Court kan sim but kan sis no ya kini ki sau pu artli ki kali lada ki pulit ki pelat na kaliang jong la sang liwa namar ngila da bekran sa bu SP menta ba na kaliang kasang kanong ala da lele ru em ba kini ki sau pu artli ki trok ki bang ibat mena kasngi kinja ka we ru la sa kasngi kalau saya kesingin nilai follow up yang ini apa police station Molai ban pan ke report na IOC jong Molai police station ba kini kali kidang dan yang maju bat ngin select inspection lada kawai ke kali kajak nang te kata kamot ngin marsia ban ya da ki we pat kelenti ki ba kham tak e